Ka jingpule na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 1 haduh 16, bad 18 haduh 23. Ka kitab jinghiar pateng jong u Jisu Khrist, u khun u Dabid, u khun u Abraham. U Abraham u la long u kpa u Isak, bad u Isak u kpa u Jakob, u Jakob u kpa u Juda bad jong ki hynmen ki para jong u, u Juda u kpa u Peres bad u Zera na ka Tamar, u Peres u kpa u Hesron, u Hesron u kpa u Ram, u Ram u kpa u Aminadab, u Aminadab u kpa u Nahshon, u Nahshon u kpa u Salmon, u Salmon u kpa u Boas na ka Rahab, u Boas u kpa u Obed na ka Ruth, u Obed u kpa u Jesse, u Jesse u kpa u Dabid u syiem. Bad u Dabid u la long u kpa u Solomon na ka tnga u Uria, u Solomon u kpa u Rehoboam, u Rehoboam u kpa u Abija, u Abija u kpa u Asa, u Asa u kpa u Jehoshaphat, u Jehoshaphat u kpa u Joram, u Joram u kpa u Usia, u Usia u kpa u Jotham, u Jotham u kpa u Ahaz, u Ahaz u kpa u Hesekia, u Hesekia u kpa u Manasseh, u Manasseh u kpa u Amon, u Amon u kpa u Josia. U Josia u kpa u Jekhonia bad ki hynmen para jong u ha ka jingring mraw sha Babilon. Bad hadien ka jingring mraw sha Babilon, u Jekhonia u la long u kpa u Shealtiel, bad u Shealtiel u kpa u Zerubabel, u Zerubabel u kpa u Abiud, u Abiud u kpa u Eliakim, u Eliakim u kpa u Asor, u Asor u kpa u Zadok, u Zadok u kpa u Akhim, u Akhim u kpa u Eliud, u Eliud u kpa u Eleazar, u Eleazar u kpa u Matthan, u Matthan u kpa u Jakob. U Jakob u la long u kpa jong u Joseph, u tnga ka Maria, na kaba la kha ïa u Jisu, ïa uba la khot u Khrist. Ka jingkha ïa u Jisu Khrist ka long kumne. Ka kmie jong u ka Maria ka la ïateh ktien bad u Joseph, hynrei shuwa ba kin ïa poi, la shem ba ka la pun na u Mynsiem Bakhuid. Bad u Joseph u tnga jong ka, ba u long uba hok bad um kwah ban thad rong ïa ka, u la mut ban pyllait noh ïa ka jar jar. Hynrei katba u dang pyrkhat shaphang kane, ha khmih u angel u Trai u la paw ha u ha ka jingphohsniew, u ong, Ko Joseph, ko khun u Dabid, wat sheptieng ban shim ïa ka Maria ka tnga jong phi, naba ïa ita iba la seng ha ka i long na u Mynsiem Bakhuid. Kan kha u khun, bad phin khot kyrteng ïa u u Jisu, namar un pynim ïa la ki paid na ki pop jong ki. Kane baroh ka la jia ba yn pyndep ïa kaba u Trai u la lah kren da u nongïathuhlypa. Ha khmih, ka theisotti kan sa pun khun, bad kan sa kha ïa u khun, bad yn khot kyrteng ïa u Immanuel, kaba mut U Blei u don bad ngi. Ka ktien U Blei.